Ngam kwah ban pynkynmaw ïa phi. Jait ba phi la klet, la biang, khie leit. Phet, si dukhi sang. Te ma phi ai lang o khyndiat ma nga kwah palat te. Kumno ai, ka lok jong me pat ha ïing? Oh, ka lok te. Katu la kut expiry date te. Kut expiry date? Oh. Khie, khie, leit ïa te pot dam dam suk khie, khie, khie. Ma phi hap pynthied bai dawai te. Mo kong. Nga tu sngi. Ha. Pynthied dawai ite ne, pynthied ite ne, nga la pang ryndang ruh, phi siai ba shoh ïa nga. Te, ma phi leh te. Sut dusmon ka bol ïa kynthai bru te. Sisa sa. Yes. Kren kai ma nga. Ma nga ïohi ma phi ïa la kam tu syrang te bynut kein ma nga. Ma nga kren kai kein. Katu bru la ïoh lok te. Wow, ka jingsniew dud. Wow, jingbha bru ma phi te. Ha? Ka ong I love you. I love you. Ong ïa nga ne? I love you too. Ap shuwa kane bom kane bru. Hoi kein phi ban pynthied dawai ïa nga. Ni da dei kumta te. To, to map phi. Ma phi paralok ruh kham nap te. Da ïoh ma nga de, ma nga ai re kawei sngi phi. Tu paralok ruh kham nap lane ha khmat te, peit kai ma nga. Tu goalkeeper kein mler. Um nang rtang bru, nga la shu loss nga shiphew nyngka tu sngi ba ïa thong ba kitu. Nalor kata, sha shoh nangne. Katu kynthai, ma phi rah nga shu bang. Katno snem la don katu kynthai? 16 snem. 16 snem? Ha. Ta te, ma phi te la ngat pok su ain kin. Tu, mos ta jil te, tu kena 20 snem la sa te. Ngat, ngat, pa sa ai pok thiah pas tu. Twis. Burom er te ke bru nang tang burak kynthai te. Twit ka. Hard working is a success. Kata kein, ka dei ka shabi jingjop. Ma phi. Sa i ba bru ka tu dur, ma phi khlem kren te. Ngam kwah ai re ban khlem ma phi ruh, da sha select ma nga. Phai da dien.